Na ka daw jong ka jingwan poi phet wir na ka jylla Manipur man la ka sngi sha ka shnong Pilangkata bad Maikhuli, kaba hap hapoh ka jingsynshar jong ka Raid Marwet, Ri Bhoi District, ka la pynlong ïa ki nongïalam ka Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ban leit hiar sha ka shnong Pilangkata bad Maikhuli, ban ïakynduh ïa u rangbah shnong u Bah Besterfield Shylla, bad ïa ar kynhun jong ka jylla Manipur ba la tip kum ka Hmar Community bad ka Zomi Welfare Association, ban ïakren sngewthuh halor ka jingwan shong phet rieh ha katei ka shnong, katba ka thma ha ka jylla Manipur kam pat poi sha ka jingïasung. Ka HNYM hapoh ka jingïalam jong President Rangbah u Bah Louis Dohtdong, Vice President u Bah Marshal Lyngdoh Nonglait, u Bah Petrus Khymdeit, President Ri Bhoi District, ha ryngkat ka jingïadon lang ki dkhot ka seng mynta ka sngi ka 24 tarik u Jylliew 2023. Hadien ba la wai ka jingïalang na ka liang u Bah Louis Dohtdong, u la ong ba kum ka seng hi kam pyrshah ïa ka jingwan shong rieh tngen ka jong ki ha ka jylla Meghalaya. Kum ki briew ngi dei ban don ka jingïatiplem ha kum kine ki por, hynrei na ka liang ka seng ka la maham tyngeh ba dei ban buh da ki kyndon ïa ki ba kim dei ban long pat ka jingpynthut hapoh shnong poh thaw, bad ki dei ban burom ïa ka dorbar shnong, bad shuwa ban rung shnong ki dei ban pyntip ïa u rangbah shnong bad ïa ki bor pulit. Mynta ka sngi ngi don hangne hapoh Pilangkata, Dorbar Hall, hapoh School Hall, ban wan kynduh ïa ki nongïalam jong ki jait ki Hmar, kiwei kiwei pat ki jait ki bor na Manipur, ban lait na ka jingïap na ka daw ka thma ïing. Te ka seng ka sngewskhia halor kane ka jingwan buhai shnong jong ki briew kiba la bar. Hooid, ha ka jingsngew kum ka hok long briew man briew, ngi sngew ba ban shong ban sah, ban wan phet rieh, katkum ka riti synshar jong ka ri India ngi hap ban ïarap. Te hynrei kaei kaba ngi sngewkhia ka long ba ka dei ban don pat kata ka jingpynithuh. Namar ba ha ki riti synshar jong ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi don ki rangbah shnong, ki dorbar shnong. Te kino kino ki briew ba wan, khamtam kiba nabar, haba ki wan rung hapoh ki shnong ki thaw, ki dei ban wan lyngba ka jingtip jong u rangbah shnong. Te hapoh Pilangkata ngi ïohi ba na ka liang jong ki rangbah shnong la shu serious ïa ka kam. Te la don ki kata ki briew ba wan ai jingkheiñ. Hynrei kaba eh ka long kum ka Maikhuli. Ka Maikhuli kaba haduh mynta ym don rangbah shnong. Te katu ka jaka ruh hadien ba ngi la ïashong tu meeting, kitu ki jaitbynriew bapher bapher napoh Manipur ki don lang ne. Te ki don kiba sah Maikhuli. Te ngi la shu kren kyllum beit ïa ki ba ki dei ban pynthikna ba kino kino ki briew kiba wan lane kiba ha ïing jong ki ba wan sah ki, kum kane ka por jong ka jingjynjar kaba ki mad, ki dei ban pyntip. Namar ba ngi kwah, ngi la kyrshan ne ba ki dei ban pyntip lyngba jong i rangbah shnong Pilangkata. Namar ma i i dei president jong ka Synjuk ki rangbah shnong Them Marwet. Te ka mut ïa kane ka Raid Marwet baroh kawei, ka jingkitkhlieh hi ka dei ha i. Te na ka liang jong ka seng hi kumba ngi la ïakren ne, na ka liang jong kitu ki jaitbynriew ruh ki la kubur. Ka jingkubur ka jong ki ka long ba ki sngewtynnat ba dang don kiba pyrkhat lem na ka bynta jong ki. Bad ki la kular ruh ba kin pynmih kano kano ka jingeh kaban pynïatyngkhuh ïa ki jaitbynriew jong ki, ki jaitbynriew jong ki. Tang kane kumba nga la kren shane ba ngi la brainstorm ne ha khmat jong ki. Bad ma ki ruh ki la sngewtynnat ïa kata ka jingkren, ka long ba kin pynthikna ba kino kino ki briew kiba ha ïing jong ki kiba wan hapoh kine ki area, hapoh ka jingpeit jingjngoh jong kane ka Synjuk Rangbah Shnong, ka jingïalam jong ki rangbah shnong Pilangkata, kin hap ban ai jingkheiñ ïa kita ki briew. Bad hadien jong kane ka jingïamir jingmut bad ki, na ka liang jong ki ruh ki la kubur, tang ki sngewtynnat palat, ki la kubur bad ki pyni ïa ki ba ki burom ïa ngi kum ka jaitbynriew. Te hadien ngi la mih nangne, ka don sa ka jingphone na ka liang jong ki pulit, ngi la wan hapoh Pilangkata outpost, u Additional SP, Superintendent of Police jong ka Ri Bhoi, nangta bad u OC jong ka Pilangkata outpost, ki official jong ka Ri Bhoi District Police Department. Ha ka jingïamir jingmut bad ki ruh, na ka liang jong ka Police Department, Pilangkata outpost, ka la pyni ïa ngi ba ki don haduh 104 ngut kine ki Phetwir ba wan rieh tngen mynta hapoh u pud u sam jong ka Ri Khasi jong ngi. Te halor jong kane na ka liang pulit ruh ki la pynthikna ba ïa kito kiba nang wan thymmai kin sa ïatrei lang bad kine ki association jong ki ryngkat bad ki rangbah shnong Khasi jong ngi kiba don ha kane ka thaiñ jong ngi. Te hadien ba na ka liang ka seng ngi la maham ba lada don pat kino kino ki briew kiba wan sah mynta temporary reside ban shong hangne. Te lada ki wan sah temporary, hadien ba la kut kane ka thymmai ki dei ban leit phai. Lada kim leit phai, kata ka mut na ka liang jong ngi ruh ngim banse ban wan sei. Kata ka dei khubor kaba shai kaba kren. Te lada kam long kumta, ka mut kane ka dei khyndew shyiap jong ngi. Ngin ym lah da lei lei ruh em ban ai lynti ïano ïano ba kin wan shong be-aiñ, ba kin wan dominate katba ki mon ïa ka khyndew shyiap jong ngi. Bad shuwa ban pynkut nga sngewbha ban ong kane. Nga la ong mynne ïa ki, kito ki Kuki bad kito ki jaitbynriew bapher bapher. Ong ba ka khyndew ka dei ka jingim. Te nga la ïalap khana ruh ïa ki shaphang ka thma bah pyrthei kaba ar, ha kaba u Hitler u pynïap ïa ki 60 lak phut ki Jiw ha kylleng satlak jong ka ri Europe. Balei U Blei um shym la pynshitom ïa u Hitler? Namar ba wat U Blei um sngewtynnat ïa ki Jiw ba ki leit dominate ïa ki jaka jong kiwei. Te nga la pynsngew ïa kine ki Kuki mynne bad kito ki jaitbynriew Hmar kumta ter ter. Ma ki ruh ki sngewthuh ïa kata. Namar man la kawei pa kawei ka jaitbynriew ngi donkam ban don la ka jong ka khyndew shyiap. Ka khyndew ka dei ka jingim jong ngi. Bad lada U Blei u ai punishment ïa ka jaitbynriew Israel, 6 million ngut ki shah pynïap ruh hadien khatduh ïa wai ki hap leit phai sha la ka jong ka ri. Ka suk ka saiñ ka jaitbynriew ka jong ki hadien ki don ha ri la jong. Te ngi ngim kwah ban jia kum kita ki jingjia, khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan im bad kan shong shngain ki lawei ki jong ngi. Ngi ong pyrshah ba ka jingwan ka seng shane ka long ruh ban pynkyndit bynriew ïa ki paidbah, ïa ki paidbah jong ka Ri Hynñiewtrep. Kata ka long kaei kaba la jia ha Manipur, ynda kine kiwei ki jaitbynriew ki la heh paid, ki sa beh ïa ngi na kane ka ri ka jong ngi. Ngim kwah ba kan jia ha shuwa ba ka por kan dier, kum ka seng ngi la ai jingmaham ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Bad kane ka jingsneng kaba ngi ïoh na Manipur ka dei ban ai jingsneng ruh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ka jingwan buhai shnong jong ki briew kiba nabar, ka influx kaba shyrkhei bha hapoh ka ri ka jong ngi. Mynta kiwei ki jaitbynriew ki la poi da ki phew lak ngut, ki la jan cross, la jan bypass ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngim kwah ba hadien ngin shah beh na ka jaitbynriew. Te kata ka dei kaba shai kaba ngi la ïakren bad ki, na ka liang jong ki ruh ki la mynjur ïa kine ba kin long ki briew kiba kit khlieh lem. Bad ki da ong ruh ba ki dei ki briew kiba ïeit ïa ka jingsuk. Bad haba ngi shong ngi sah hapoh u sam jylla Meghalaya ngin ïaleh ban wanrah ïa ka jingsuk. Kata ka dei ka jingkular ka jong ki ha khmat jong ka seng ka seng.